Ngai keblei pi seisian pat haga kerteng ke betiang tam ke jong try Jesus Christ. The seisian pat kalong ke jinkmen banwan shapi leng baga jing selok na ke tien ke jong blei bangangit scam bo blei unda kerku kerpang ye pi bat ingilang baro. Tega jing hikai hagri ke ski kalong shapang ke jinkeli balai ki jing ki wan. Balai ki jing jia ki baharukom ki wanja ki jing ke jungi. Namar ke jing maka perthai kamlong ke basuyat bet. Kadang ke por ngi kiu shakilom. Kadang ke por ngi hiar shakitam. Kadang ke por jong ke jing kemen. Kadang ke por jong ke jing skosi. Kadang ke por ke bangi sko baga yat bet. Kadang ke por kam shimla yat kum bangi kemilanti. Ke jing keli kalong balai. Kidan katu kani ki daw ki bangila banyo jubab na gaktin ke jomble. Namar kanung ke jinkeli ke bapidon ke Bible ke long ke jubab na ke betang kita ki jinkeli baro. Ke baning kong ngenye pet agri keski na gaktin ke jomble na ke stish kinong Rom kala nong ke bapra ke dekat ke arpo pra. Gaktin ke jomble ke kren ni ke kentien. But ngi tebru bagi iki baro ki trailam ya kaban penbhai kita ki ba ye juble kita ken ye ki bala khat ka bakum ga jing thmu ga jangu ka bible ko ong baki iki baro ki tre ban le yu ban penbha yano ye kita ki ba ye juble ka jingkeli long hatungi ye juble ka takri ka jingkeli ka bangidon kam ban keli yaladi Namala dangi eju blai katkum kaktian blai kayet hu hangi baki ki baro ki baja la kalong ka babha lani ka basneho ka basngau tenat lani ka basngau si ka bangi khmilanti lani ka bangim khmilanti kita baro ki jingja ki etre na ka bentaban penbahayangi ten reishwa ka tanga kwa ya ka bangi nyepet na kaktian ka jong blai Aku mga ong ipi mana, kidan shibon ki daw, katu kani ka daw la banong. Shapang ki jingja ki bawan ja ka jing ka jungi. Imde ban ya light na ka ka bagaktian ka jong blai kong, haga shtigal tiagal nang ban riyo ng banong, ka khat ka ban nyo. Shtigal tiagal nang ban riyo, ka khat ka ban nyo, ka ong ka kentien, ngap kan pulin ka ban ta jong pi. What sha ba on shukor ya pi? Onam shukor ya blai. Namar ya ke ru ba ubriu bet ya katahi unyo adru. Ke Bible ke thu ba ke baro ki ba ubriu bet ya katahu haban od. Laringi bet ya ke basneo in od ya ke basneo. Katakri ka an jong ka jing bet bat ka jing od. Ubriu la bu hagri ke purthai. Yimla ya ke ban penkala ya ka. Jadi nak kita daw ngi haban perkhat ke bangi bet ha ke jingam. Lalu fi bet yu sumbai reu hadam pinam laban od yu pan. Kum taru ha ke jinglong jingam. Lalu ngi bet ya ke bakin jado. Inam laban od ya ke bakin jaman siam. Ke Bible ko ong baka ke do ke jing bet ya ke balong ke do kawan ra ya ke jing od ke baput. Laban syam hagar khat ke bapra na bauta ba bet hagar do jonguhi nagata ga do unyo ot ye ke baput riuta ba bet hau mensim na uta mensim unyo ot ye ke jingem bam jukut ke bible ko ong ke jing bet hagar do ba ke jing bet hau mensim kamot yu ke jing bet hagar do ari kren spang ke do kam kren spang kanika met ke bangilaban kata Raga keren syapang ke jinglong, ke bakani ke met, ke kwa. Ke balong syabar, na kektien ke jong blai. Habangi ong, ke jingbet hau mensim, ke mut ayu. Ke bamut ba ke bangi le, ke bapinsko ba ayu blai, ke dikatakan ke jingbet hau mensim. Namar mensim jong blai, bat kektien ke jong blai, kim juya long mar persya. Kilong kawe.
Nginam la ban ong bangidon ha ga jingalam ga jong ban sim ba khoi la ga ta ga jingalam kalong shabar na ga ktien ka jong blai. Nginam la ban ong bangi ya jo man sim la ga ta ga jing ya lenti kam ya dei bar ki so jong man sim. Te dena ka ga daw nga kwa ban pen ken mau e pi ka ktien ka jong blai la ban kren ka e ka jing mot jong ka ni ka kentien do. Namar ka Bible ka ong ba ka jing kwa jong ka do but ka jing kwa jong man sim ki yelong mar persha. But ka Bible ka lada ban kren shai hai ka bayade but ka jing kwa jong ka do ka e ka jing kwa jong ka do but ka e ka jing kwa ka jong man sim. Lafin puli Galatia ka long basan ka khot ka khat khandai ki thu shapang ki jing le jong ka do ka e kita ki jing le jong ka do. Ka Bible ka ong ka ba klem ka jing bom khot ka jing le nuti ka jing mani blai thau ka jing aik suat ka jing yishon ka jing yania ka jing pihon ka jing bitar ka jing pat ka jing khlat ka jing pat niam ka jing bishni ka jing buat ka jing dikiat hau bat ki bakum kita shapang ki banga maham lupa yapi kum bangala maham menshwa bagita ki bayele kat ki ek ba om yo kat kini ki ek baro kinom yo ya ka himau blai. Wab sepol Ukraine yang ni kentien om shagi banget, Resha ki banget. Ki banget ki don kam ban pentikna baki ya ja umen sim. Ke Bible ka ongkat ki belai alam do umen sim. Kita ken ki long ki khon ke jong belai. Henry is ngot hu ba kadon ke jingele, sisien habadon ke jingele. Kadon ke por ngi sharem. Kadon ke por ngi job. Diden ke daw habangi syarem hagado ka jingmi kalong ka ikai ka bam sngo tanat dena ka dang gem la ban shu ka nolot ya baro bade ka jing penyat ka jong blai hinre ka donru ka jingle ka jongi ka ba penmi ya ka ikai ka bam sngo tanat ubleu ahengi ka man ban jiet ubleu ahengi ka ni ka jingla la ban ka jingkwa la ka long ban kongo la ni banom kongo ban pensong bah la ne ban pensong si yo blai tin rengim la ban len ne ga jing shisha kadon ka jing tlat ha ga jing em ga jungi ayang hang ne om ko mu bre u ba khlain bro ba janai ran shibon ka jing tlat hinre ya ga jing kali ka bangi don kam ban kali kam dei ka ai ga jing tlat ka jungi ka jing kali ka ba utrai ko aban kali ngi kalong hatungi e jeu namar haba ki jing e ki wan kala bandai na ga daw jong ka jing baklaya lenti ka jing bakla jiet kala bandai ro na ga daw ka jing bam sngot hu la ni ka jing bam tip ya ka e ka bangi le kala bandai padru ka jing tlat reward klet kala bandai ru ka jing tunjo Kabau blai uyalam ya ga jingem ga jungi ban prang ya ga jinget kabangi ngi don hapo. Teden ta gadaw habangi perkhat sapang ki jingja baro ki bajah ga jingem jungi ki breu nin penkot da ka baong bangim dei ban bishar lan ni penrem ya ga jingat lenti jong ki wei. Marom dan betep ditang blai ban lese mangi ru ngila ban tep katu kan ni. Lagi don ga jingat lenti bakla Mensi mukhu jong bleu kudau. Daga dai pat ga jing tenju gangit scam kan don hi ga jing scam hangi. Utrai uprangai ga jingat ga jungi. Kumalong ujob ulong breu berjanai ha ga bleu la ai ga certificate ulong breu berjanai. Hendu lai kendo ye ga jing tenju ga bashir kai ga penlong ki parlok ke jungu ban perkhat ba ujob ula baklaya lenti ula pensosi yo bleu la le ye kenu ga kam ka bawan ra ye ga jing tem. Reha gajing ya lenti ke bakut ngi I pa onda kata gajing tenju kalau kot kini ki perlu ki jong job ki haban kala ke bamot na ke ba penram yo job berujob bu haban duai na ke benta jong ki den ta da kum ki breu bat kum ki banget ngim dei ban perkhat lani penkot ya kata gajing ngo jongi ba kita ki breu ki ya lenti da kadena ka daw jong kani berkata fikan mau kadon ko por ba Jesus Christ ba ki sanran ki ya lenti ki sanran ki iu breu bla khamad la ki kli ki gajing kli hado ki pop ka jung lani ki pop jong ki kme ki pa bla plong yu bon khamad la
Reu Jesus Kristus ong kamdei na gabenta, kamdei na kadau juga pop jung la ni ga pop jung ki kme ki pa. Henry bai ga jing le ga jung ble on yo ban pen pau, ka buram ga jung ble yo ban pen pau leng ba ga jing em jung ni ubre ubala khaman la ban leng ba ga jing yo imat ga jung. La pen pau ga buram ga jung ble. Dene ta kadau ngem de ban long kum ki senran ban super khat le si ga pop ga jung, le si ga pop jung ki kme ki pa. Kum ki kon ke jomble ni haban husiar haban ki kren shakiwe ngiron kamban bishar yela dia kam long ga jing bakla la ni ga pop bangin bishar yela dia henre ka long ga jing bakla bangin bishar ki we di tangu try ubri hok ban bishar na ulong uble ba tiblut baro dan ki bri ki perkhat ki ong le sing la le e ga pop de ta ga daw ni ga jing e ki wan pila ban so thu ha ka ta ga jing ya lenti ga jong pi Mensi mukoi la ban pen I ba kalong kumta. Lar kalong kumta. Don kam ban kala ke bemut. Don kam ban penret jela dia khmat jong play. Di henrei ke bang kwa ban ong pikri ko we. Ba compare ka don ka por yi ya lenti ha ke jing tulot ngi kendu shibon. Ke jing sharam. Ke jing kali kalong hatung I na mi utrai. Aba Petrus la hap sha ke jing Kajing yai lenti ke bakla ha ke bola leno yo lau jong kenrat hadu laisian. Andala kini usiar kawan kajing pen kendu ha ke bala pen ketang ye ke mensim ke jula yam ketang baru la pet kumu beri bala do jingkerman kumu beri bala kutlan. Hadian jong kani Jesus Christ andala mipat na kajing tep lawan bani Syam baju Petrus. Par kajing kali ke bau Jesus Christ ukeli Petrus kamdai balai melen yanga. Kajingkali ke bau Jesus Kristus ukeli Petrus kalong hatu me kham I yanga bani kini. Hatu me I yanga Petrus ukeli do laisian baru Petrus ujubab kumbalong akhmat jong trai ong trai me tip banga I jame. Me tip banga I jame. Perkaktian ke jong blank ayat ho ba u Jesus Kristus shimla penram yu Petrus usut ho ba u I je utrai. Henry ke jing tlat ke jing la pelong I uye ke ba unlen ye lau jong kenrat hadu laisian. Rege besngau tenat ke long ba Petrus la yang pat na kita ke wahab ukelon. Dile sia ke jing alenti ke jing em ke jing kadan ke por ke bangi sngau bangi hab ban ot ye ke ke bangi labet. Henry la rapi ie ju try. Kanu ke bon ja kan long kala penlong ke jing sneng kumbalong yu khun sorong auria. Ulami na la yeng bat kita ke jing lenti ke jing kila shnadur penmane ke jing em ke jing hadu ba undala kindet benri wong pleng la le pop yu blay la le pop yu pa jonga ngali phai par se yeng bat ngan ong ngamlong ba bet ba men khot yanga ukhon jome penloy ngatang kumu we ne ki shakri ke jome takni ke download ke besgodet tinga kwa ban ong e pi ke we ba compare kanu ke bajah ke jing em ke jongi kala ban long kajing bakla kajungi kala ban long kajing bom tip kajungi kala ban long kajing tenju ke bangi hab banya lenti ye ki ke bah kajing em tip tangi ke we bala fi e ju try ki baro ki baja ki trailam ban pen bha yangi katare ke baktin ke jong blekong Tungnya pai biang sejisian naga shtish kenong Rom kalenong ke Praga dekat ke arpu perangnya pulih biang sejisian. Ketin ke jong blek ong baro ki baja ki trailam dengan pulih ke magalong bat ngietep baki iki baro ki trailam ya ke ban pen bha kita ki ba ie ju blai la fi ie ju blai walaj bu jing kelishu balai kawan jah kum ne ke jing em ke jonga Compare wala da syaitan upersyang ban penjat persyang ban lute upersyang ke ban penyap wat ya gataru la fi ie ju blai la fi phai show blai blai la ban pen kelas ke babha na ke benta ke jing ke jongi dene ta daw ka tin ke jong blai ong ba ki baro ki trailam na ke benta ban pen bahai kita ki ba ie ju blai ya kita ken ki bla khat kat kum ke jing thmu jongu Ma bangi shakri u blay jong ga jing thambu. Pim shim la don agni ga purthai da ga jing jarang khat.
Don hang ni ka perthai namar ba ublay udon ni ka jing temu ka ba kirpang na ka benta jong pi. Baro ngim shim ladon haka ba ublay umdan jing tip haka ni ka kendo ublay utip wat hashwa ba on pun yangi ka po ka keme. Kita ka long ka eki ka ba pala. Ka Bible kong ba ublay tip yangi hashwa ban pensyong nong rim ya ka perthai. Bat kani ka long ka ba mayan. Ka ba yangi bangin sotu ya ka ta. Tang ka wai ka long iran kam ban tip. Ulong ublay kam dan ka ba mlabat u. Ublay ula yu i. Hashwa ba ublay tau yu breu ula yu i. Ba ubreu ula ban hap siya ka jing pensyoy. Dene ta kadau ublay ula pun kre lupa ya ka lenti siya ka jing penem. Ublay ula pun kre lupa ya ka lenti na ka benda ka jing siu spa yu breu. Wa fin tip ni ka skiru. Ublay yu i haba pi hap pi ur fi kalon. Baru i haba fi yai lamba ka jinge. Yu i haba fi yai lamba ka riklau. Yu i haba fi yai lamba ka tem ka sergeu ka jingap. Tang ka wai ka long kita baru ka jingai lenti. Kim day ki baleno Baro kita ke jingai lenti ke bangi yat. Kita ina ke bentaban penbahai ngi. Kadon ke jing temu shalendat ke bangi mla ban sungutu ya menta. Onda fila poi kham shakmat fi sungutu pleng. Ublay udan ni ke jing temu ke bakirpang na ke benta jingi. Ke jing temu ke jong blay fitap ke. Ke jing temu ke jong blay fila ban syam ke jubab ke ni ke khot ke ba arf khundai. Berkata ke babha ke ban wanja ke jing ke jingi ke de ke ni ke khot ke ba arf khundai. Ke Bible ke ong namar ya ke ba ulai thu lupa ulat temu lupa ban long ki ba shidur ken bat ke dor ke jong khon jong ba un yo long ubla khan kong hapdeng ki ba bon ki para. Ke Bible ke ong ke jing temu hi nadu ke ban kong na ke benda jongi ki bre kalong bangin long ki ba shidur bat ke dor ke jong kres. Ring kran chpang ke jing long ke jong kres ulong ba khoi ulong ba janai ulong ba sngoret. Ingim long kumta, ingim long gi bakho, ingim long gi bajanai, ingim long gi breg badap daga jing sarong. Naga benta ban pen kho je kita jing sarong daga jing em ke jingi. Ni hab banya lamba shibon ke ke. Kalau ke por ngi shakri yu bleng ngo klan. Ban ngi penram ki we la kumba uriu ni am penram yu nong krong kajna. Ma Apostle Paul fin pulia ke tin ke jong bleng ka ong bo Apostle Paul hat fin pulia ke shitish nong Rome gal nong ga nyo. Pensyam ya ke kentien ke bawa Apostle Paul Ukraine hagi bdei bat ke jing telot ke jong. Stis nong Rom kal nong nyo lefin pulia ke khat ke bakat kendai. Wa Apostle Paul ong ini kentien. Namar ya kata ke babha ya ke bangaman ngamle Henry Pleng ya kata ke basniu ya ke bangaman ya kata ken ngale. Wa Apostle Paul ong ya kata ke babha ke bangakwal le ngamla ban le. Ya kita ka bangam kwa ban le ngale ka bamot ba ka dono di kam don ni ga jing skautanat ya ga pop ka dono di kam don ni ga jing skautanat ban len yu kenrat kumbalong Petrus ka dono di kam don ga jing skautanat ban persusi ya ga man ga jong blay den rei ka don ka jingele ka ba khrao henre hak ni ga jingele ka le yu ga jingem ga jingi ka penret jingi ka penlong yangi bangin haban penret ban kala ka ban ong try klam ga bor ga jiminga namla try klem ke jing ai ke jemenga namla la da no breu basngo bula klem ke jing ai ke jong bleng anong pi katahi klalong ka pop hakmat jong bleng namar ke jing sarong kala dap ha ka donut ke jong bleu mla ban sha ke jing sarong la dang ile ke no ko pop compare ke pop ka kraw ka no bleu la ban map hinre la dang sarong bleu la ban map. Jadi ni terkadang kecil ke jom blek ong kum no, lefin pulia ke khat ke arpu saupat. Wa Apostle Paul ong nga ubreu beshala not kop. Wei ban pelaj no nga na ke met jong ke jingap. Manu ban pelaj nga. Manu ban ai bor nga. Wa Apostle Paul ong ha ke khat ke arpu san nga aingo yo blei do Jesus Christ ubo try jangi. Ha ke khadu ban ai buram sho blei. Kadi ke jinglong ke besngoret ke balong ken ke dur ke jong kres. Hente ke da hagri ke singi menta kwa fenyo ai ke jubab. Lesing im laban sngotu. Lesing laban nong nganam sarong ngan penret hi. Ke jinglong breu ngan ong ipi ngim laban biang. Ting teng isngo kum bangila yeng pen bangila daban kelon. Bible kong tau bayang sumario on kelon nomor bon sien ngim tip ha bangi kelon katakan di ke jingma ke kham kraw la ngim tip ha bangi kelon.
Tinggal ngit scam baka ketian ke jong bleh ni kesengi kan pen kan mau ngi. Larang ibu ini ke jingkli balai ke jing jaga wan jaga jingem ke jingi. Lese anam la bai jawab lut pi. Kala pandai ke jing bakla, kala pandai ke jing bom tip, kala pandai ke jing tunjuk, kala pandai kanu Henry ke jing khot kalong tungin pendut ile dia khmat jong bleh. Namaru bleh ula ban pen kala ye kata bu syaitan utmu ban pen sneu syaga babha. Bleh ula ban pen kala lani pen wandore ke jingem ke jingi leng bakar no ke jingi lenti lesi ke than ha ke jingem ke jingi hentai kan mau abangi pendut ya khmat jong bleh ke jinga ke jong bleh ke dabyang nak ke benta kita ke jing bom la ke jongi to ai bu try ke singi aba fi sngo ni ke kubor abu tran ai fi ke jinga tran ai nga ke jinga nomor kumno ngila ban yang hadu ke bekut ke ditang ke jinga ke jong bleh kumno ngila ban job ke ditang ke bor ke jong bleh perkajinga ke jong bleh kawan na ke benta ki bepenret ngina mla ban yo ke jinga lem dang ishim ke sinjam jong ke jing penret kumbo try Jesus Christ ula wan ha ke jing sngoret tungin yo ke ju ke jing mot ke badan ruh Christ Jesus ha ke si benta ha pedeng ki baro tungin aingo you bleh nama ke ni ke long ke mon ke jong bleh tungin aingo you try Ginam syak baga jing kuslai kan ban kiai ke jingem ya ke jingmo berkat ke jingem ke jing baro kowe. Ginam syak bu syaitan usyum ke bu na kita ke jing keli ke ba bon ke bangilah ban don ha ke jingem mar dangi keli than bon sin na bangem let kham tam syak tin ke jom blengi os ko ke sur ke balai phojat ke bu syaitan usyum ke bu kita ke jing keli kita ke jing artatin ke jongi kum ba ke em ke kren bu syaitan ka hap syak ke jing riam ke jong syaitan. Ha bagi let syak ketian ke jong bleh baka ketian ke jong bleh ke don ke jubab kam tip ke jing syam ke jong pi bat balai fi ya ling ba kita ke jing syam tang ko weng tip baro ki trelam ban pen bha ya pi to ai bo bleh ai ke jing ke singi patungin ye plong lang ke jing do ai bangin ai tiru ya ke jing em ke jingi kum ka do bertha ha ke keti jong nong thau khiu un le kat ba uman kum ba usngo bet hi naga benda ke buram ke jing kam don ke jing kemen ke palat bani gata kam don ke jing suk ke palat bani gata bangin don ha ke kti ke jong unong thau khi bangin don ha ke kti ke jong blei bedon bor blei bedap de ke jing ye blei ubasbon baru besumar ke jing em ke jing amen tungin doai hallelujah try a blei ai ngo ye mena ke betak ni ke ktien pada blei ngaduai ke try compare ke jing ya lenti ke jing em ke jing Hadu kat kiri kesengi menang penwandur menang snador ke jingem ke jingi trying IT no ayala de menang yalam nang ni syakmat hadu begin de syambat me mar khamat kubli shubon me sngowe ke jing duai ke buram bat ke jingi ro ngi ai shame bat tang shame hi ha ke kerteng ke jong Jesus Christ ngi duai amen ublen kurkhu ipi bangin se syambat ha ke kesengi amen